Khrist. Nilayos ngo na ka kitab Isaiah nongya tulupa ka karan shai ka dar ba utrai uwan ban perlong yalade ya ki ying jingduai naga benda ki jait ben rio baroh. Utrai Jesu ka jingdumo jong ka jingwan jong Jesu Khrist kalong ban perlong ya baru ki jait ben rio kawai ha ka kerteng jongu. But kumno ngila ban lang kawai ha ka kerteng jongu. But kumno ngila ban mane yawu ha ka ying jingduai jongu kadai lyngba ka jingkohnguh ya ka hukum jongu Blei. Nios ngo utrai unum penyaper ya ki mender ne ya ki yunak. Baroh ki don jaka ha ka donu jongu Trai. Bangitip yunak kilong ki briu ki ken dona ha ka dakot med jongi. Makiru kin shem jingtengen ha utrai ki mender tenteng i perkatang iaki jait ben riu lajong henre utrai ong naga benda jongu ya baroh ki jait ben riu bat ki bamde naga jait jongiru kilong kaju badu namar un perlong ki baroh kawai hapoka kerteng badon buram jongu kane kalonga jingkohnguh ke jong utrai lyngba Isaiah nongya tulupa kae kaba ki mender ki de banle kae kaba ki yunak ki de banle ba ki de ballong ki ba khomo ya ka hukum jongo Blei ki de ballong ki ba reke ya ka sabat ki de ballong ki ba reke koi ya ka sni jong utrai ha ka jingem jongi ka jingrake koi ya ka sni utrai ba jingrake ya ka sabat ba ka jingkohnguh ya ka hukum kan perlong yang iwe pa iwe ki kun jongo Blei bangin poi sha ki ying jingduai jongo klampe shiliang yano uble umjupe shiliang yano pdiang ya baroh ki ba kloi ban pendam yalade hakama jongo kane kalong ka sur bang yusno na ka kitab Isaiah nongya tulupa kane kalong ka juk jongo nong penim hakaba omdon ka jingya per yano ban mane ya utrai pdiang ya baroh shaga jingir ka jongo habangi puson iyaka gospel mindagasngi ujisu ukadau hangi kaeka jinglong saki kaba ule uai hangi ka jinglong saki jong utrai kalong lyngba ki kam kaba ulale bale ulale bon ki kam ban perlong yengi baroh kawai hakamato Blei ban perlong yengi baroh bangindup long ki ba mane iya utrai ha ki ying jomu ban perlong yengi kawai ba ha ka jingmane jongi ula lebon ki kambala ha ka ma jongi kramba ngindup nge habangi nge ha ki ne ki kambara ka ba ujisu lele kai ka ban sajia hangi ngin sa light loy ngin sa light te ujisu ula karen ujisu ulale ki kampala hakama jongi bad ulale ya bon ki kam ka ba utrai uppa jongo ula betah hawo banle kanamba ngindup longe balai loy barenda ngila lai loy naga jingte jingkum naga jingsuni ka baharukam ngin salong ki kun jongo balai ban nginsa yomad yawo kam kerpang yenda lai loy yenda ngilai loy yenda ngi pdiang ya ujisu haga jingim jongi ni kelalong ki saki jongo Trai ujisu ulalong ga saki naga benda ublai upa ujisu kelalong ga saki naga benda ki jait ben ri baroh ujisu kelalong ga saki naga benda bar ki brio bakindo mane yawo kindo burong yawo kindo id yawo haga jingim ka jongi Minda ujisu kadau hangi kumno Yanis Baptist ula kelalong yaga saki naga benda ublai saki naga benda jongu but kumno Yanis Baptist ula kelalong saki nama ula kelalong ke sharak bapernai haga jingim jongu kaya ke sharak hangne kumno ngilaban penpernai ya ke sharak ni kelalong sharak jongo Blei ni de ban kelalong ke sharak jongo Blei ni de ban kelalong ke sharak bapernai jongo Blei haga jingim jongi
Manga bat mapi. Ngide bandon yakane ke jinglong hapo jongi. Kumno ke sharak kalaban long ka bapernai. Haba ke sharak ka pdiang ya ke jingkohnguh. Haba ke sharak ka pdiang ya ke jingkohnguh. Kata ke sharak kan stang ban pernai hakamat ke beriu. Haba ke sharak kalong ka bapernai namar ka medding kan ke lalong ka saki persyaya ke jingdom. Ke sharak kalong ka saki persya ya ke jingdom. Katshabang ibu ya ke sharak ban me minta ngidon mumbati Christmas ngidon ka mumbati balabu hakaduan ka dupat kane ka mumbati kalong ka daka shinjo mujisu kane ka jingkohnguh ka bapi yoi na kini ki mumbati kilong ki daka shinjo ka jingkohnguh jo mu Khrist te habang nila penme yawu mumbati kaya kaba penmi nang ne kalong ke jingkohnguh habang nila penme ya ka light ka jingdum kalapet haga ju ka dur ujisu wong yawu yanis bakoy yawu yanis baptist ulalong ka sharak bammeding kaba pernai nang no ulayo kataga bor kalawan siyawu lemba ka umbiniang balate hawu umbiniang ayu balate hapo kataga sharak chung ga jingim jungu yanis baptist bade umensiyam bakoy haba umensiyam bakoy ula rung hawu ula stang ban medding ula stang ban pernai bad rengkat bad kataga bo chung umensiyam bakoy ula yo iya ujisu ulayo pdiang yake jinga ena ujisu aga jinga kren badu jisu haba ula shashkor ya ujisu badula kelli binia ya ujisu hatto melongo mesya nengi deba napda wepa kangata ka por baro ke sharak hapo jongo kalastang ban medding kalastang ban pernai haba ka Elizabeth kalayo pdiang yaga bor mensiam bakoy wat haba kalong ka batemen bad kalastang banyo yakane kabor jonge sharak bad kala pinkre ya uyanis baptist banlong gajim pernai yakiway haba usakarya ulangit yakata ka kubor jongo Blei baka Elizabeth kan pun kon bad kan kau kon ka sharak kalastang banyo bor kaya kabor jonge ka sharak kade kabor jongo Blei kadbang inang jan badu Blei kadbangi pdiang pura ya ujisu haka jingim jongi ngirungin kelalong ke sharak bamme bapernai bad habangi pernai da ka bor jong kane ka sharak badon shisha ka umbiniang hapo kan long shisha ka sakina ka binda kiway te minda ujisu wong ngan sakina ka binda utra upa jonga lemba ki kam jonga minda kumno manga bad mapi ngila ballong sakina ka binda utrai ngide ballong ki sharak ka bapernai da ka bakijit ya ka jinga e jongo Blei ha ka jingim jongi hamal la ke jingduai ngide ban pdiang ya ka ne ka jingae ha ka jingim jongi ngide ban roy man ka kelip ma da ka umbeniang kabangite na ki posha ki por bakan kane ka sharak kanum lipno bakan long shisha ba ai jingim ya ki way ujisu ulalek kam minda ko himmen ko para manga badmapi ngilong ke sharak bapernai ban ngide ban pin pernai shushu ya kane ka sharak lemba ka jinge jongi lemba ka jingi dia Blei lemba ka jingkohnguh ya Blei lemba ke jingyang sakina ka binda u Khrist lemba ki kam ka bangile habangile siya ka yaw ka hat habangile siya ka haka office ban Trai habangile siya ka jaka Trai habang ya kendo ki brio haka surok haka yingjo ki brio habaki brio ki wanjingo yangi haba ya karen badni kane ka sharak kadeban pernai shushu ki brio ki deban yoi ngidon shisha hapo jongi ya ujisu Khrist ya umens yang bakoy ya ka jinglong Blei de lemba ka jimpeni dak ha ka jingim jongi ni kerlalong ka sharak ka bapernai bad nginlong shisha kibara ya ujisu katsya bangile kaba ngistang ya ka novena Christmas nado minda kasgi
ngide ben duai hakadonut kemen siam ko trai pin pernai shushu yanga pin pernai shushu yaka jinglong janga pin pernai shushu yaka krenga kana janga pin pernai shushu yaki kamgi jam janga pin pernai shushu yaka akor ka burong janga bangan pelai lud yalade na baroh ki jingsunyu ka badon hanga bangan dup longa saki nagabenda jame habaki bru ki ped yanga kinyoi yame ko jisu bam melonga jingshai janga parte na ka jingshai janga parte ngandup pin pernai ya ka jingshai ka badon hapo janga lemba ka jingarap bat ka bor janga mensiam bakoi te ngilong ke balai lui ngilong kiba saki nagabenda kive ko himmen ko para na dominta kasni nginang duai shirkem ko trai pelong yang ngaru sharak bapernai kum ya anis baptis bakibriu kin snap yenga kin kongu yenga bakin yo yame ko jisu haka jingem jonga haying jonga haka imlang sala haka balang baroh kawe jisu beid kerku kerdo yenga penslay yenga bangandup long ka sharak ka bapernai banyang saki yame haka jingem jonga kenapa ngandup laitin na ka bor jonga jingdum na ka bor jonga jingsuniu bangan pen bana ya ka burom jame kat shabangale enyaro ya utrai Jesu Khrist.